Khublei ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel. Mynta ngan wanrah biang ïa phi ka lucky draw, ka lucky draw ba la pynïaid da ka Dorbar Shnong Tngaw Saitkhlieh. Ka jaka ka dei ha Tngaw Viewpoint, National Highway, na Shillong sha Tura. Ka drawing date kan long ha ka 14 tarik December 2024, ha ka por 1 baje janmiet. Ki prize ki long kumne harum. Nyngkong, ka first prize da ka Bolero pick up brand new four wheel, ryngkat bad ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Ka mut ïoh lang bad Bolero pick up ryngkat bad ka pisa. Second prize da ka Bolero pick up four wheel model 2017, lane da ka song pisa kaba 6,50,000. Third prize da ka Alto K Standard brand new, ryngkat bad ka song pisa 10,000. Ka mut ïoh lang kane ka third prize, ïoh lang bad kali bad ka pisa. Ka fourth prize da ka Alto K Standard brand new, ryngkat bad ka song pisa kaba 5,000 tyngka. Ka fifth prize da ka song pisa kaba 2 lak tyngka. Ka fifth prize da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Seventh prize da ka song pisa kaba 50,000 tyngka. Number 8, eighth prize da ka song pisa kaba 20,000 tyngka. Kan don ruh ban pyni live telecast da u Don Bosco Media ryngkat i Giant Screen. Kin don ruh sa kiwei kiwei ki lucky draw kiban pynïalehkai ha katei ka sngi. Kumta ha kane ka lucky draw kin don haduh phra tylli ki prize. Jingtip ba kham bniah phone ha kine ki number kiba la don ha kane ka screen. Na bynta ki ticket wat nym khuslai, phone beit ha kine ki number kiba la don ha ka screen, phin ïoh beit ïa ki ticket ki jong phi. Na ka bynta kane ka second prize, lada kim shim ïa ka Bolero pick up, ki lah ruh ban shim da ka pisa kaba 6,50,000. Kumta paralok, sngewbha wat nym bynnud ïa ka ticket kaba tang 300 tyngka. Lehse ïa phi ïoh ei ïa ka Bolero pick up kaba tang 300 tyngka. Kumta sngewbha ïa wan ïashim bynta ïa kane ka lucky draw, ka long kaba itynnad naduh ki prize naduh ba nyngkong haduh ba phra. Ha kane ka jaka ba pynïalehkai lucky draw, na Lad Mawreng kam da jngai shuh ka jaka ba pynïalehkai ïa kane ka lucky draw. Kumta paralok, sngewbha wan shim bynta ïa kane ka lucky draw. Namar lehse ïoh lah ban dei ka nusip ka jong phi ruh. Te tang kumta hi, khublei shibun, khublei shi jingïaroh.